ha la ka sngi ha la ka sngi, haduh ba wai noh jong kane ka pyrthei. Kine ki kular ki jong me ki long oid bad amen. Haleluya. Long ka burom bad ka jingpynburom ïa me ba me long U Trai jong ki trai, U Syiem jong ki syiem, U Blei uba don bor ba ngi shakri. Trai, me la kyrkhu ïa ngi ïa ka jingïaseng mynta ba sdang ka jingïaseng, ba me la kyrkhu lem bad ki jingrwai ki jingrwai, bad ki jinghikai ka ktien ka jong me, ba ngin ym artatien ha ka janmiet. U Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh ban leit laitluid hapdeng jong iwei pa iwei, un ïoh ban kyrkhu da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ka ban tuid da ka khet isynei ka jong me ko Pa babha. Trai, ïa nga ban man rit, ïa me ban man khraw na ka bynta ka burom ka jong me. Nga duwai, nga pynkyntang ïa ka por ba sah baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nasareth. Ka bneng bad ka khyndew ka lah ban leit noh, ka ktien jong me kan ym leit noh lano lano ruh. Nga duwai bad nga pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Jisu, mynta bad shibun bymjukut ruh. Amen. Amen. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la don ryngkat lem bad ngi lem bad ki sngi ki por baroh kiba leit noh. Bad haduh kane ka por jong kane ka janmiet ka mynta, sa shisien pat ngi ïoh ban shakri U Trai, ngi ïoh ban mane, ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba bun tam ka jong ngi. Hooid, kumba i chairman i la ong ban pynithuh, hooid, nga ithuh bha i chairman iba ïalam ïa ka jingïaseng. Bad nga dei i Bah Pyrta Roy Dkhar, ka shnong koit ka jong nga ka dei na Napoh Nawar, haba ka Shella, District Shella. Bad kumta ha ki kam kaba ngi trei, ka jingtrei ka office nga sah hapoh Shillong, bad nga sah ha ka Mawlai Select area. Bad ngi ïoh ban ïakit ban ïabah ïa ka kam ka jong U Blei hapoh ka balang ha Mawlai Select area, ha Mawlai Mawsiar. Bad kumjuh ha ka circle Shillong Shatei ïa kaba ïoh ban ïakit ban ïabah na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Bad ainguh ïa U Blei ba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga. U Trai um shym la ïehnoh ha ki por baroh. Ba u la kyrkhu, nga don ha ka family, ba ha kane ka sngi don ryngkat i lok i jong nga bad ki khun lai ngut. U Blei u la kyrkhu i khun banyngkong iba rwai mynne, bad iwei i khun shynrang bad ar ngut ki khun kynthei. Nga skhem ka burom ka long ïa u ba long U Trai jong ki trai, Syiem jong ki syiem. Bad nga ai khublei na ka bynta ka balang hangne, por rai ba ïa kaba la khot sngewbha ïa nga ban ïashim bynta, ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka nohphai sngi kaba mynta. To U Blei un dei ban kyrkhu ïa phi ka balang. U Blei un ai bor ïa phi ka balang. U Blei un pynshai bor ha ki sngi ki por baroh kiba na ter shi ter ïa ka jingim ka jong phi. Nga ai khublei ka district ki kynthei ïa kaba ki la ïoh ban buh ïa ka kyrteng ka jong nga ruh ha ka program ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei na phi ki shakri ki jong U Trai, ki pastor kiba ngam jia kyrteng ha ka janmiet, U Trai ban kyrkhu na ka bynta jong phi, ki nongïalap, ki evangelist, ki rangbah balang ha ki district, ha ki circle kiba pher bapher. U Trai un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi. Bad nga ai khublei na ki samla kynthei shynrang, ki longkmie, ki longkpa, ki hep ki barit, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba la pynim bad u siewspah uba ïeit jong ngi. Ai khublei ïa ki para Khristan kiba don hangne, ngi sngewthuh ki don na ka balang Presbyterian, lehse na kiwei kiwei ki kynhun. Nga skhem U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingryngkat ka jong phi ha kane ka janmiet ka mynta. U Trai un ai ka bor ïa phi ban long kawei ka jingïeit ka jingtylli ban ïa shakri U Trai bad ban pynburom ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu ba la pynim bad u nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Bad ha kane ka janmiet ngi kwah ban ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14, ter ter ka ong kumne: Bad uta u angel jong ka balang ha Laodikaia, to thoh ïa kine kiei kiei ruh, u ong u Amen, u nongphla uba ïaineh bad uba shisha, ka jingsdang ka jingpynlong jong U Blei. Nga ithuh keiñ ïa ki jingleh jong pha, ba pha long kaba khriat lane kaba shit. A, nga da kwah dik dik ba phan da long kaba khriat lane kaba shit. Kumta naba pha long kaba shu syaid, khriat ruh em, shit ruh em, ngan sa prie noh ïa pha na ka shyntur jong nga. Naba pha ong, nga kaba riewpha bad kaba la pynman spah, te ngam don ka jingkyrduh ei ei ruh em. Bad pha tip ba ma pha hi pha long kaba la nod khop, bad kaba jynjar sat, bad kaba duk, bad kaba matlah, bad kaba lyngkhuid. Ngan pyni buit ha pha ba phan thied na nga ïa ka ksiar kaba la phrang ha ka ding, ba phan da ïoh man spah, bad ïa ka jingkaiñ kup bali, ba phan ïoh kup ïa lade ba kan ym paw kata ka jinglehrain ka jinglong khuid jong pha, bad ïa ka jingslehkhmat ban kylan ïa ki khmat jong pha, ba phan ïohi kat ïa kiba nga ïeit, nga sneng bad nga sympat. To sngew shitrhem namar kata bad to kylla kaba mut. Ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno ruh un shu sngew ïa ka ktien jong nga bad un plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh ha u, ngan ïakhawai miet lem bad u, bad ma u lem bad nga. Uta uba jop, ngan ai ha u ban shong lem bad nga halor ka khet jong nga, kumba nga ruh nga la jop bad nga la shong lem bad U Kpa jong nga halor ka khet jong u. Jar uba don ka shkor, to un sngew ïa kaei kaba U Mynsiem u ong ha kita ki balang. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Jingpynpaw kaba pynkynmaw ïa ngi ïa kane ka jinglong jong ka balang. Kane ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 2, ka lynnong kaba 3, ka pynkynmaw ïa ngi, ka ïathuh lypa ïa ngi shaphang ka jinglong bad ki jingman jong ki balang ha kine ki sngi kiba mynta. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u pynpaw, bad ka jingtap pynpaw naduh ka lynnong kaba 2 bad kaba 3, ka lynnong pynpeit pynpule ter hangto, ka ïathuh ïa ngi shaphang ki jinglong bad ki jingman jong ki balang ha kine ki sngi kiba mynta. Hangne ka ktien ka jong U Blei kaba nga la ïa ban pule bad kaba nga la ïa ban kren ban pule ha kane ka janmiet, ka ïathuh ïa ngi shaphang ka balang, ka khubor sha ka balang ha Laodikaia. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa ki kyntien ba nga ithuh ïa ki jingleh jong pha, ba pha long kaba khret lane kaba shit. Nga da kwah dik dik ba phan da long kaba khret lane kaba shit. Kumta naba pha long kaba shu syaid, khret ruh em shit ruh em, ngan sa prie noh ïa pha. Kumba la ong ha kine ki ar tylli ki lynnong, ki don ki balang hangne, kaba ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ka pynkren ïa ngi ha ka janmiet ban ïathuh ka long, ki don ki jingjia ha kine ki balang, ba ha kine ki don ki hynñiew tylli ki balang, lada phi pule hangto kiba ki thoh, ki don hynñiew tylli ki balang. Ka balang hangne kaba thoh ka khubor sha ka balang ha Ephesos bad kumta ter ter hangto, ka khubor sha ka balang Smyrna, ka khubor sha ka balang Patmos, ka khubor sha ka balang Thyatira, bad kumta ter ter phi lah ban ïohi ha kato ka jaka. Bad nga kwah ban ïakren ha kane ka janmiet ha kine ki ar tylli ki balang kiba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ba ngin ïa peit ïa kine ki jinglong ki jingman jong ka balang ha kine ki sngi kiba mynta. Ha kine ki sngi kiba mynta. Ngin ïa peit ïa ka balang hangne, ïa ka balang kaba kynja pyrthei nga lah ban ong, ka balang hapoh Ephesos, ka pynkynmaw ïa ngi ka lynnong kaba 2, naduh ka dkhot kaba 4 bad kaba 6, ka ong kumne. Hynrei nga don ïa kane kaba pyrshah ïa pha, ba pha la ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha kaba nyngkong. To kynmaw namar kata, nangno pha la hap noh, bad to kylla kaba mut, bad to leh ïa kita ki jingleh kiba nyngkong. Lada kumta, ngan wan kloi ha pha, bad ngan pynkynriah noh ïa ka ding pynïeng sharak jong pha na ka jaka jong ka, lada pham kylla kaba mut. Hynrei ha kane pha don ba pha shun ïa ki jingleh jong kita ki nong ki Nikolaita, ïa kiba nga ruh nga shun. Kane ka dei ka kyntien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka balang kaba kynja pyrthei, lane kata ka balang kaba kynja pyrthei, kaba nga ban ong compromise church, compromising church nga lah ban ong ha kane ka janmiet ka mynta. Ka balang kaba kynja pyrthei, hangne u angel U Trai u kren ïa kane ka balang, hynrei nga don ïa kane kaba pyrshah ïa pha, ba pha long, kaba pyrshah ïa pha ba pha la ïehnoh ïa ka jingngeit jong pha kaba nyngkong. Hangne ka jingpynpaw ka kren shaphang jong kata ka jingngeit kaba nyngkong, lane kata ka jingngeit kaba nyngkong ka jong ngi ha U Trai Jisu. Ka kren shaphang kata ka balang kaba kynja pyrthei. Ka balang kaba kynja pyrthei, ka balang kaba ka la duh noh ïa ka jingngeit kaba nyngkong ka jong U Blei. Kaba la duh noh ïa ka jingngeit kaba nyngkong ka jong U Blei. Ngi ïohsngew na mynstep ka shakri U Trai ka kren shaphang ka jingngeit ka appeal of ka jingngeit kaba nyngkong. Bad hangne ka kitab Jingpynpaw ka pynkynmaw ïa ngi ban peit lane ban khmih ïa ka jinglong jong ka jingman jong ki balang ha kine ki sngi kiba mynta. Kim don shuh ïa ka jingïeit kaba nyngkong. Ka balang hapoh Ephesos ka long ka balang kaba kynja pyrthei. Ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei um shym sngewbha ïa ka balang Ephesos, ka don ka mynsiem jong ka jingbishar briew. Ka don ka mynsiem jong ka jingbishar briew, ka mynsiem jong ka jingpeit briew iwei ïa iwei. Ka mynsiem ka jingpeit khmat iwei pa iwei. Ka dei kata ka balang kaba kynja pyrthei, kam dei ka balang kaba don ïa ka jingïeit. Ka balang kaba don ïa ka jingïeit ka dei ka balang kaba don jap ha ka jingduwai, kabym peit ïa ka jingduwai jong kiwei, kabym thew ïa ka jingduwai jong kiwei. Ka dei ka balang kaba don jap ha ka jingduwai, kata ka balang kaba don ïa ka jingïeit. Bad dei na kata ba ka ktien U Blei ka kren ïa ngi ha kane ka ong ba pha la duh noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong ka jong pha. Pha la duh noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong. Pha la duh noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong. Ha kine ki sngi kiba mynta, lada ngi peit ha ka bun ki bynta, la ha ki ïing ki sem ki jong ngi, la ha ka imlang ka sahlang, la ha ka synshar ka khadar, ki la duh noh ïa ka jingïeit ka jong ki. Kim don shuh ban ïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja. Kim don shuh ban ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki la duh noh ïa kata ka jingïeit kaba nyngkong ka jong ki. Kim salia shuh. Ka jingïeit kaba nyngkong ka la duh noh ha ka jingim ka jong ki. La ka long ha ka synshar ha ka khadar, la ka long ha ka imlang ka sahlang, la ka long ha ka ïing ha ka sem ka jong ngi. Ki mih ki jingïapait ki jingïapra, ki mih ki jingïapher jingmut, namar ba ki la duh noh ïa kata ka jingïeit kaba nyngkong ka jong ki. Ym tang ha ka hima ka sima ha ka ïing ka sem, wat ha ka balang ka la duh noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong ka jong U Blei. Ka jingrwai sha mynsiem kaba ngi ju rwai, kaba ki kpa jong ngi kiba don seng jong ka balang ka jong U Blei, kiba la shem da u Mynsiem jong U Trai, kiba la pyrsad da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ki la shna da ka jingrwai kaba 310, kaba ïathuh ïa ngi, ka jingïeit kam lah ban duh, ka jingïeit kam lah ban duh, ka jingïeit ka long na U Blei. Ka jingïeit ka long na U Blei. Ka jingrwai sha mynsiem kaba 310 ka kren ïa ngi. Kaba ki kpa jong ngi ki nongseng jong ka balang ka jong U Blei, kiba don ïa ka jingïeit kaba nyngkong ha ka jingim ka jong ki, kiba U Blei u la pyrsad mynsiem ban shna ïa ka jingrwai ban ong. Ka jingïeit kam lah ban duh, ka jingïeit kam lah ban duh, ka jingïeit kam lah ban duh, ka long na U Blei. To ngin rwai lang. Ka jingïeit kam lah ban duh, ka jingïeit kam lah ban duh, ka jingïeit kam lah ban duh, ka long na U Blei. Ka jingïeit kam lah ban duh. Ka jingïeit kam lah ban duh, ka long na U Blei. Ka jingïeit kaba wan na U Trai ha ka ïing ka jong phi kan ym lah ban duh. Ka jingïeit kaba wan na U Trai, na U Blei, na U Jisu Khrist ba la shah ïa u diengphna ha ka balang ka jong phi kan ym lah ban duh. Kan ym lah ban duh noh, lane kan ym lah ban lip noh ïa ka ding ka jong u Mynsiem jong U Blei. Ym kum ka balang hapoh Ephesos, kaba long ka balang kaba kynja pyrthei, kaba don ïa ka mynsiem ban bishar briew ha ka kyrteng jong ka jingïada jingngeit. Ki don tang ka kyrteng jong ka balang, ki don tang ka kyrteng ban bishar briew, ban peit briew ha ka jingïada jong ka jingngeit. Hynrei ka jingïeit ka la duh noh. Ka jingïeit kaba shisha kam don ha ka jingim ka jong ki. Ka jingïeit kaba shisha kam don ha ka jingim ka jong ki. Ym dei tang kata, ka don ïa ka mynsiem bishar briew, ka don ïa ka jingïeit Blei kam don shuh ha ki. Ka la duh noh, ka jingïeit Blei ka la duh noh ha ka jingim ka jong ki. Ka jingïeit Blei kam don shuh ha ka dohnud ka jong ki. Ka mynsiem ïasngewsynei lane kata ka mynsiem jingïeit kam don shuh ha ki. Ka la duh noh ha ka jingim ka jong ki. Ki shakri ki kylla long ki nongsynshar. Ki shakri ki long ki nongsynshar, ki nongbishar. Ha ka balang Ephesos ki long kumta. Bad dei na hangne ka kitab Jingpynpaw ka pynkynmaw ïa ngi ba ka balang Ephesos ka long ka balang kaba kynja pyrthei. Nga shading ha kiwei pa kiwei ki balang Khristan, ïa ngi long ki balang kiba kynja doh, ïa ngi long ki balang kiba kynja pyrthei. Ïa ngi la klet noh ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Ïa ngi la klet noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong ka jong U Blei ïa ka jingim jong iwei pa iwei. Ïa ngi long kum ka balang hapoh Ephesos. Ka balang kaba dap tang ka jingbishar briew, ka balang kaba dap tang ka mynsiem, ka mynsiem ka jingïeit, ka balang ki shakri ki long ban ki nongsynshar, ki nongbishar. Para bangeit jong U Trai Jisu, to ngin duwai ïa U Blei ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ka jingkhot ka jong U Blei ïa kane ka balang ka long ban kylla kaba mut. Ban kylla kaba mut. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka balang. Ka balang kaba ïap nga kwah ban ong. Ka balang ha Sardis ka dei ka balang kaba ïap. Ka balang kaba ïap. Phi lah ban peit hangto hi na ki Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne. Bad ha uto u angel jong ka balang kaba ha Sardis, to thoh ïa kine kiei kiei ruh, u ong uta uba don kita ki hynñiew ki mynsiem, U Blei bad kita ki hynñiew ki khlur. Nga ithuh ïa ki jingleh jong pha. Pha don ïa ka kyrteng ba pha im, hynrei pha long kaba ïap. To long pha kiba sharai bad to da pynskhem ïa kita kiei kiei ruh kiba sa ïap noh. Namar ngam shym la shem ïa kita ki jingleh jong pha kiba dap janai ha khmat U Blei jong nga. To kynmaw namar kata, kumno ba pha la pdiang bad pha la ïohsngew bad pha to ri skhem ïa ka bad to kylla ka mut. Namar kata lada pham sharai ngan wan kum u nongtuhkheiñ. Te phan ym ïoh tip ha kano ka por ngan wan ha pha. Hynrei pha don khyndiat ki kyrteng wat ha Sardis ki bym shym la pynbit tngit ïa ki jaiñkup jong ki. Te kita kin ïoh lait lem bad nga ha ki jaiñkup balieh naba ki long kiba dei. Kane ka balang ha Sardis ka dei ka balang kaba ïap, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka balang kaba ïap. Bad u ong, nga ithuh ïa ki jingleh jong pha, pha don ka kyrteng ba pha im, hynrei pha long kaba ïap. Pha don ïa ka kyrteng kaba im, hynrei pha long kaba ïap. Ngi don ïa ka kyrteng jong ka balang kaba im, hynrei ka jinglong mynsiem jong ngi ka la ïap. Ka la ïap noh ka jinglong mynsiem jong ngi. Kam don shuh ka jingïatiplem. Ka balang ha Sardis ka long kumta. Bad hangne u ong, nga ithuh ïa ki jingleh jong pha, pha don ka kyrteng ba pha im, hynrei pha long kaba ïap. To long pha kaba sharai, to da pynskhem ïa kita kiei kiei kiban sa ïap. U ong hangne, to long pha kaba sharai, bad to da pynskhem ïa kita kiban sa ïap. Ym dei tang kaba la ïap ki sa ïap shuh shuh. Ong ka ktien ka jong U Blei, lada phim sharai, lada phim pynskhem ïa ka jingngeit ka jong phi ha ka jingïadei bad U Blei, lada phim kylla ka mut, ka sa wan ka jingïap kaba kham shyrkhei ha ka jingim jong phi, ha ka ïing jong phi, ha ka balang ka jong phi. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka balang ha Sardis. U Blei um sngewbha ïa ka balang ha Sardis namar ki jingleh jong ka ki bym dap janai, Ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei um sngewbha ïa ka balang ha Sardis namar ki don ki jinglong jong ka ki bym dap janai ha ka jingim ka jong ka. Ki bym biang janai ha ka jingim ka jong ka. Haba ong ki bym dap janai, ngi sngewthuh kam don ka jingbiang ha khmat jong U Blei. Ka don ka jingduna kaba khraw ha khmat jong U Blei. Ka bym don ïa ka jingdap kaba janai. Ka don ka jingduna. Ong ka ktien ka jong U Blei, kane ka dei ka jingthoh ka ktien jong U Blei, nga kren na ka ktien ka jong U Blei. Namar pha don ïa ka jingleh ka jingbym dap janai ki jong pha. Ong ka ktien ka jong U Blei. Bad u ong hangne, to long pha kaba sharai, to pynskhem ïa kita kiei kiei ruh kiba sah ïa kiban sa ïap noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba U Blei um sngewbha ïa kane ka balang namar ki jinglong ki jong ka, ki jingleh jong ka ki bym dap janai. Ka don tang ka kyrteng kaba im, ka dap da ki jingleh niam kiba tang shabar, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki don tang ki jingleh niam kiba pyndep tang shabar. Haba ong ki jingleh niam pyndep tang shabar, ka sngewthuh ki bym dap janai ha khmat ki jong U Blei. Kiba U Blei um pdiang sngewbha ïa ka jingim ka jong phi. Ïa phi ki longïing ki longsem ki jong phi. Ïa phi long kumba long kane ka balang ha Sardis, ïa ba ka ïing ka sem jong phi, ka family ka jong phi kam don ïa ka jingdap kaba janai ha ka jingïadei bad U Blei. Ha ka jingshakri ka jong phi ïa U Blei, ha ka jingïaji jong phi kum ki Khristan, phim don ïa ka jingdap kaba janai, U Blei um sngewbha. Bun bah ki briew, haba ki wan ban phah duwai, ki wan ha ïing ban duwai. Nga buh la jong ka kamra jong ka jingduwai ha ïing ban ïasyllok counselling kiwei pat. Haba ki wan ha ïing kin phah duwai, ki ong, balei ngi duwai U Blei um jubab, um jubab. Kaba ngi duwai U Blei um jubab ïa ngi kumta ter ter, kylli ïathuh. Ynda la kylli, phi ju pule Baibl, pule ka kylli na shi khot khot da ki ym lah. Da kylli katno sien phi ju duwai, ym ju duwai. Phi duwai tang haba phi donkam, phi kynmaw ïa U Blei. Hato ka long dap janai ka ïing ka jong phi? Kata ka jingshakri ha ka ïing jong phi ka long dap janai? Bad ynda la duwai, ynda la ïasyllok, phai sha Trai, ïam sha Trai, kylla ka mut. Mar syn duwai hadien tang katto katne sngi taïew, ki la wan pat ki ong ïaroh ïa U Trai, U Trai u la jubab. Ym dei jubab ba duwai ba pyrta, jubab ba duwai ha ka kyrteng jong U Jisu. Ym dei ba pynkhiah ba pyrta, dei U Jisu ba pynkhiah. Nga nga long tang aya jong U Trai. Nga nga long tang aya jong U Jisu Khrist. Ngam long ei ei ruh em. Ngam long ei ei ruh em. Bad hangne ba ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ka ong ba ka dap da ka jingleh niam kaba tang shabar. Ngi long ki Khristan. Ngi long ki khun jong U Blei. Ngi long kita ki balang ki jong U Blei kiba phong ïa ka uniform jong ka balang ka jong U Blei. Hynrei ki bym dap janai ka jingim ka jong phi ha jingïadei bad U Blei. Ha jingïadei bad U Blei. Bad te na daw U Blei u ong ïa kane ka balang ha Sardis, u ong ki don tang khyndiat kiba ri khuid ïa lade. Ki don tang khyndiat. Bad te na daw u maham, bad ong to pynskhem ïa kita ruh. Bad to sharai ïa kita ruh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka balang ha Ephesos ka dei ka balang kaba kynjah pyrthei. Ka balang ha Sardis ka dei ka balang kaba ïap. Lada ngi ïakren ïa kine ki hynñiew tylli ki balang, hangne kan shim por ïa ka por ban kren ïa kine ki hynñiew tylli ki balang. Te kaei kaba U Blei u pdiang hun ïa ka balang kaba hangne, ka balang kaba dap da u Mynsiem jong U Blei. Ka ïathuh ïa ngi hangne, ka balang kaba ïaleh skhem ha ka jingngeit ha U Khrist, ka balang ha Smyrna. Lada phi pule hangto Lyngpaw lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 10, ka ïathuh ïa kata hangne, ka ong, to wat sheptieng ïa kita kiei kiei ruh kiba phan sa shah, ha khmih, uta u Soitan un sa bret ïa kiba na phi ha ka ïing byndi, bad un ïoh tynjuh ïa phi Te phin ïoh ïa ka jingshah shitom shiphew sngi. To long pha kaba ïaineh haduh ka jingïap, bad ngan ai ha pha ïa kata ka pansngiat jong ka jingim, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïa ka balang ha Sarna ka dei ka balang kaba im. Ka balang kaba im, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïa ka balang kaba im, to wat sheptieng ïa kita kiei kiei ruh kiba phan sa shah. Ïa ka balang ha Sarna u ong, to wat sheptieng pha ïa kita kiei kiei kiba phan sa shah. Ha kaba u Soitan u sa bret ïa ki ba na phi ha ka ïing byndi. U Soitan u sa wan ban bret ïa ki sha ka ïing byndi. Ko ki para bangeit kiba long kum ka balang ha Sarna, kiba ïaid da u Mynsiem jong U Blei, kiba ïaid da ka bor ka jong U Blei, kiba ïaid da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim ka jong phi, ka sa wan ka jingïaleh ïa ka jingim ka jong phi, ka sa wan ka jingïaleh ïa ka ïing ka jong phi. U Soitan u ong, nga sa bret ïa phi ha ka byndi ka jong u Soitan. Phi lah ban mad ki jingeh, phi lah ban mad ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ka jong phi kum ki Khristan. Lada phi ïaid da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kumba ïaid ki kpa ki jong ngi kiba la ïohthiah noh sha U Trai Jisu, ki mad ïa ka jingeh kiba, ki mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ki, ha ka jingshakri ha ka balang, ki mad ïa ka jingpynlehrain, ki mad ïa ka jingeh kiba shyrkhei ha ka jingim ka jong ki. Kumba thoh ïa ka dei ka balang ha Sarna ban ong ba u Soitan u sa bret noh ïa ki sha ka ïing byndi. Kin bret ha ïing byndi. Kin bret ha ïing byndi tang shipor, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei u ong hangne, ïa ka kyntien, u ong kumno hangne. Te phin ïoh ïa ka jingshah shitom shiphew sngi. To long pha kaba ïaineh haduh ka jingïap, ngan ai ha pha ïa ka pansngiat jong ka jingim. U ong, to ïaishah pha ïa ka jingngeit ka jong pha, skhem ka jingngeit. Ïaishah bad phan sa ïoh ïa ka jingjop. Phan sa ïoh ïa ka jingjop, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang ka jingjop, ba phan sa ïoh ïa ka pansngiat jong ka jingim. Ïa ki pansngiat jong ka jingim. Ïaishah, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïai skhem ka jingngeit. Ki nongrwai shem mynsiem kiba shna ki jingrwai, namar ki mad ha ka jingïaid ka jong ki. U Blei u da kren da u Mynsiem Bakhuid ban shna ïa ki jingrwai shem mynsiem, ban ong, nga skhem ka jingngeit ha la U Trai, haleluya. Nga skhem ka jingngeit ha la U Trai, ong u nongrwai shem mynsiem, uba la pyrsad da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ong u nongrwai shem mynsiem, nga skhem ka jingngeit ha la U Trai, ngan kohnguh ïa ki ktien ba u ai, ïa pyrthei ngan ai burom ba spah, na jingïeit U Khrist ban khlad shuh ngam lah. Ka balang ha Sardis ka dei ka balang kaba skhem ïa ka jingngeit ha ka jingim ka jong ka. Ken ïoh ki jingkwah burom jong ka pyrthei, ken ïoh ka spah jong ka pyrthei, ken ïoh ki jingkwah burom. Ong ka balang ha Sardis, ong ki nongïalam jong ka balang ha Sardis. Ka balang kaba im, ka balang kaba ïaid da u Mynsiem, ka balang kaba ri skhem ïa ka jingngeit, ka balang kaba ri skhem ïa ka jingngeit. Faithful church. Ka balang kaba ri skhem ïa ka jingngeit, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka long ka balang kaba ïaineh skhem ka jingngeit ha U Khrist, kaba riewspah ha ka mynsiem ka jong ka. Ym dei kaba riewspah ha ka jinglong doh ka jong ka, hynrei ka riewspah ha ka jinglong mynsiem ka jong ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka kloi ban shah shitom na ki Jiw kiba la sla pyrshah ïa ki. Ka kloi ban ïa shah shitom na ka bynta ka met ka jong U Khrist. Kata ka dei ka balang Kaba im, ka balang hapoh Sarna, ong ka ktien ka jong U Blei. Da kine ki hynñiew tylli ki balang kiba don hangne, ki don kat ar tylli ki balang kiba U Blei u shem sngewbha. Ki don tang ar tylli ka balang. Kane kawei ka balang kaba nga ong mynta, ka balang hapoh Sardis, nga la ong ha kane ka hapoh Sarna, ka balang ha Philippi, kane ka balang ruh kaba shem sngewbha, ong ka ktien ka jong U Blei. Phin pule hangto na ka Jingpynpaw lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10, ka ïathuh ïa kata ïa ngi ha kane ka por. Ka ong kumne, naba pha la ri skhem ïa ka ktien ka jingïaishah jong nga, te nga ruh nga la ri kyndong ïa pha na kata ka por jong ka jingtynjuh kaban sa jia long ha ka pyrthei baroh kawei, ban tynjuh keiñ ïa kita kiba shong ha ka khyndew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ka balang ha Philadelphia, ka dei ka balang kaba im hangne, ka balang kaba U Trai u sngewbha eh, u ong. Hangne u ong, naba pha ri skhem ïa ka ktien ka jingshisha jong nga, te nga ruh nga la ri kyndong ïa pha. Namar ba pha la ri skhem ïa ki kyntien jong nga, nga ruh nga la ri kyndong ïa pha, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi la nang ban ri skhem ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ong ngan ri kyndong ïa ka jingim jong phi kiba ngeit. U ong ngan ri kyndong ïa phi ki ïing ki sem jong ki Khristan kiba ri kyn, kiba ngeit, kiba ri kyndong ïa ka ktien ka jong U Blei. U ong ngan don ryngkat lem bad phi. Te ngan ri kyndong ïa pha, na kata ruh ngan ri kyndong ïa pha na kata ka por ka jingtynjuh. Kin wan ki jingtynjuh kaba mynne, kum ha kane ka balang kiba u Soitan u ong nga sa bret noh sha ka ïing byndi. Kin wan ki jingtynjuh, kin wan ki jingïaleh, kin wan ki jingsaja ha ka jingim jong phi bad ha ka pyrthei baroh kawei. Ki sa wan jia ba kum kita, hynrei u ong to ri skhem bad ri kyndong ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad u ong ba nga ruh ngan ri kyndong ïa pha ha kata ka por jong ka jingtynjuh. Ngin sa mad ïa ki jingeh, ngin sa mad ïa ki jingtynjuh ha ka jingim jong iwei pa iwei kum kiba ngeit. Bad na kata ka daw hangne, U Blei u shem sngewbha ïa ka balang hangne. U kren ïa kane ka balang hangne ha Philadelphia, ba long ba ka balang kaba im, ka balang ba U Trai u shem sngewbha. Namar ka ïaid da ka jingngeit. Namar ka ïaid da ka jingngeit. Kam ïaid da ka jingstad briew. Kam ïaid da kiei kiei ki jingpyrkhat jong ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Hynrei ka ïaid da ka jingngeit ka jong U Trai, kaba dap da U Mynsiem jong U Blei, kaba dap da U Mynsiem Bakhuid jong u, kaba dap bad kaba ri khuid ïalade, kaba ri kyndong ïalade ha ka jingïadei bad U Blei, bad U Blei, bad kaba pynkyrpang ïalade ha ka jingïadei bad U Blei. Ym dei bad no no, ka pynkyrpang ïalade jong ka jingim, ka pynkyrpang ïalade jong ka kyrteng ha ka jingïadei bad U Blei. Hynrei kaba kham sngewtynnat ïa kane ka balang U Blei u ong, ka don ki jingkular jong U Blei. Oh, haleluya. Ki don ki jingkular ki jong U Blei. Hapdeng kita kiei kiei ruh, ha kaba khat u ong, nga don ka jingkular ka jong U Blei. Lada hapdeng jong phi ki para bangeit jong nga ha U Trai Jisu, ki para Khristan ba ïeit jong nga ha U Trai Jisu, kiba don ha ka jingïaseng, lada phi la ri kyndong ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingngeit ka jong U Blei, U Blei u ong ngan ri kyndong ïa pha ha por ka jingtynjuh, ha por ka jingsaja ha ka jingim ka jong pha, u ong. Ngan ri kyndong ïa pha hapdeng ka jingtynjuh, hapdeng ka jingsaja. Haba ong saja ngi sngewthuh ki don ki jingeh, ki jingïaleh, ki don ki jingjynjar kiba saja, kiba la saja kordit ha ka jingim jong ngi. Lehse ki sien ngi ong, kumno ki ong, saja ne kumno ngam tip ki ong. Saja ka thew da ka jinglong kordit. Hynrei U Blei u ong, ngan don ryngkat lem bad phi. Ngan don ryngkat lem bad phi hapdeng ki jingtynjuh, hapdeng ki jingsaja. Ym dei tang ong don ryngkat lem, hynrei kaba sngewtynnat u ong, ki don ki jingkular ki jong U Blei. Amen. Ki don ki jingkular kiba khraw ki jong U Blei. Lada phi ïaid da ka bor ka jong U Blei, lada phi ïaid da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, lada phi ïaid da ka jingaiei ka jong U Blei, ki don ki jingkular kiba khraw hapdeng jong phi iwei pa iwei kum kiba ngeit. Ka don ka jingkular kaba khraw kaba U Trai un leh ei ei na ka bynta jong phi. Un leh ei ei na ka bynta jong phi. Un leh kaei kaei kaba phylla na ka bynta jong phi. Ka don ka jingkular kaba khraw. Ym dei kular ba pyrta ba duwai. U kular U Trai ban leh kiei kiei kiba phylla ha ka jingim ka jong phi. Nang ha kine kiwei ki tnat nga taïew la dep noh nga wan ha kawei ka balang. Ynda nga ïaid lynti nangta, ba la poi ha kawei ka shnong, nga rung ha kawei ka shnong kiba ki sa rung ki khot ba ngan leit hangta ban pynduwai. Ynda nga rung hangta, uta u rangbah balang, balang u la ïathuh kane, u la dap da ka jingïeit da ka jingkmen. U ong, ko Bah, phi kynmaw ne em kato ka longkmie ka pli kaba la, kaba shym la ïoh khun, ka la don 10 snem ka la thoh buh kurim kam shym la ïoh khun ka pli. Hynrei haduh por ba phi wan phi pyn, namar ka phah duwai, ka duwai lem Bah, Bah, ngam ïoh khun, U Blei ai khun. Bad nga duwai, nga phi ngeit, nga ngeit kong, bad ka ïam ka jaw ki ummat. Ba wan la duwai, nga la mih nangta. Te ha kane ka por, ha kane ka taïew ba dep haba wan nangta ka lynti nangta ka rong ka ïing rangbah balang. Ynda nga la dep long ki duwai na ïing rangbah balang nga la mih noh, ynda poi ha surok. Ka khot, Bah, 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 ka khot ka pyntai he. Nga kwah ban pyni ine i khun iba phi la duwai ma phi, oh haleluya. I wan ban rah ban pyni i khun, la 15 snem, la 1 snem tam i don. Bad i kmen, i khuh sngewsih. Mano ba ai, ai U Blei, ym dei u ai. Namar balei, ka dei kyntang ïa ka jingngeit ka jong ka. Ym don kaba ym lah ha U Trai. Baroh ki long kiba lah. Baroh ki long kiba lah. Ba i la khot ïa nga sha ïing, ale Bah, rung sha ïing, ngin ïa shon dur ban sah jingkynmaw ïa u, haleluya. Ka jingkmen kaba ym lah ong. U nongrwai shem sngewbha, peit ki kular ko para. Peit ki kular. Peit ki kular jong U Blei. Ki kular ki jong U Blei ki long hooid bad amen. Lada phi pass skhem bad lada phi ri skhem ïa ka. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ym don kaba ym lah ha U Trai. Ym don kaba ym lah ha U Trai. Dang ha kane ka taïew kaba mynta ngan ïathuh ïa phi, kawei ka briew ka don ka jingpang ha ka bad la plie snam na khmut. Ym dei tang na khmut la plie snam, wat na ki shkor ki jong ka. La kit ïa ka sha hospital bad ka body kaba la rah. Kaba la shong kali kata ka snam non stop ka jaw na ka khmut bad na ka shkor ki jong ka, ka plie ka snam ba la sha hospital. Ynda hospital, hospital ym lah ban stop ïa ka snam. Hadien ai injection, bad ynda ai injection da ka snam ka la sang noh. Bad ki bat tang 2 miet hospital. Ynda la mih na hospital phai biang sha ïing. Ynda poi biang ïing plie biang ka snam. Bad ki khun ki la ïam, kata ka nongpang ka la ïam. Bad ka la pun bad ka la ong, to duwai lem. Mar shen duwai. Ynda la duwai ngam tip kaei kaba jia. Da mynnin mynstep ka wan ka khun ha ïing. Ka ong ïa nga, ko Bah, ïaroh ïa U Trai. I mei jong nga i la ïoh khiah namar shen duwai. Ka jah ka snam jlang. Bad i wan sha lade ban aiti ha U Trai ban kylla kaba mut, oh haleluya. Ngi don ïa U Blei uba don bor. Kum u nongrwai shem mynsiem, oh U Blei don bor ngi don. Oh U Blei don bor ngi don. U synshar marwei na ka khet jong ngi. Ngi don ïa U Blei uba don bor. U Blei uba leh ki kam bha bad ki dak kylla. Bad dei na kata nga kwah ban ong ha kane ka janmiet, ka khubor sha ka balang ha Laodikaia. Ka dei ka balang kaba hynñiew, nga lah ban ong ka dei ka balang kaba khadduh hangne. Kaba U Blei u khot u ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tip lada uno uno ruh u sngew ïa ka ktien jong nga bad u plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh bad u bad ngan ïa khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei, u ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang. Ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang. U Mynsiem jong U Blei ha kane ka janmiet u ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang jong ka dohnud ka jong phi. U tip ïa ka dohnud ka jong phi. Ka dohnud jong phi ka dei ka ïing ka jong U Trai. Ka dei ka templ ka jong U Trai. Ka dohnud jong phi ka dei ka templ ka jong U Trai. Kaba U Trai u dang tip, u ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang ba nga tip. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu. Ïa U Trai u ïeng ha ka jingkhang ha ka janmiet. U tip ïa ka jingim ka jong phi. Ba to pdiang ïa nga, pdiang ïa U Mynsiem jong U Trai, pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi im ha ka ïa ka jong U Trai. Ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka ïa ka jong U Kpa ka la leit noh. Ka ïa ka jong U Khun ka la leit noh. Mynta ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. ha ka ïa jong ka jingaiei. Ka ïa kpa ka la leit noh. Ka ïa ka khun kaba ka ïa jong U Jisu Khrist ka la leit noh. Ba U Jisu hadien ba la shah ïa halor ri khynnah Kalbari, ym da la mih pat na ka jingtep. Ba u kiew noh sha bneng u ong ïa ki synran ba ngan phah ïa uwei pat u nongpyntngen uban ïasah lem bad phi ha la ka dak, ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba u ong ïa ki synran ba ba phi ruh phi lah ban leh kham khraw ki kam ba ban ïa nga, ong U Jisu. Haleluya. Kata ka dei ka authority kaba U Jisu u la ai ha kiwei pa kiwei ki bangeit. U ai ha ki synran ki jong u kiba long ki nongsharai, ki nongïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi ngeit bad lada phi pdiang, u ong, phi lah ban leh ki kam ba kham khraw ban ïa nga, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba ha kane ka janmiet ruh U Trai u khot ïa ngi, u ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Ba lada uno uno ruh u sngew ïa ka ktien jong nga bad u plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh ha u bad ngan khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. O kaba sngewtynnat, lada phi plie haba u tied ïa ka jingkhang ka jong phi, un wan ban rung hapoh jong phi. Un wan ban rung hapoh jong phi. Lada uno uno ruh u sngew ïa ka ktien jong nga bad u plie ïa ka jingkhang, ngan wan ngan rung hapoh ha u, ngan ïa khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. O kaba sngewtynnat, lada phi plie kato ka jingkhang jong ka dohnud ka jong phi, ïa ka temple ka jong phi, kaba u Mynsiem U Blei un rung ha ka jingim ka jong phi, pynkhuid ïa ka dohnud ka jong phi, pynkhuid ïa ka mynsiem ka jong phi, pynkhuid ïa ka dohnud kaba long ka temple ka jong phi, kaba long ka temple ka jong U Trai. Ka ktien jong U Blei, Sngi Paul ki ong, to tip ba ka dohnud ka jong phi kaba long ka temple ka jong U Trai. Lada uno uno u pynjot noh ïa kata ka dohnud kaba long ka temple ka jong U Trai, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot noh. Bad mynta u ïeng ha ka jingkhang ba u tied ïa phi ban pynkhuid ïa ka dohnud ka jong phi. Ba lada phi plie ïa ka dohnud ka jong phi, un rung ha phi, un ïa khawai miet lem bad phi, ma u bad nga, ong ka ktien ka jong U Blei. Un ïa khawai. Lada phi plie ïa ka jingkhang ka jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei un rung ha phi ha ka janmiet. Un ïa khawai bad phi. Phin dap da ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Phin dap da ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Kum ong nongrwai sha mynsiem, nga dap da ka jingsuk, tang ka jingsuk suda, tang ka jingsuk suda. Lada phi plie ïa ka jingkhang, ka jingsuk ka jong U Trai kan rung ha ka jingim ka jong phi ha ka janmiet. Kan tap ïa ka jingim ka jong phi. Phin mih na ka jingïaseng da ka jingsuk kaba U Blei u la ai ïa ka jingim ka jong phi. Kum ong nongrwai sha mynsiem, Jisu ha jingim u ong, a ka jingsuk u ai U Jisu Khrist U Trai. Nga la shem ïa ka ha ka shadem ka jong u Khun langbrot jong U Blei. Phin mad ïa kata ha ka janmiet ka mynta. Phin mad ïa ka jingsuk ka jong phi. Phin mad ïa ka jingkmen ka jong phi. Lada phi plie ïa ka jingkhang ka jong phi ha ka janmiet, lada phi don ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, plie ïa ka dohnud ka jong phi ba U Trai un rung ha ka janmiet, un ïa khawai bad phi bad ka dohnud ka jong phi. Ïam ha U Jisu, ong, A Trai, kane ka janmiet nga plie ïa ka jingkhang ka jong nga, kaba men rung, men ïa khawai lem bad nga. Haba ngan mih nangne, ngan mih lem bad ka jingkmen ha ka mynsiem. Haba ngan mih nangne Trai, lem bad ka jingpynkhiah, la ka long ïa ka mynsiem, la ka long ïa ka met kaba la ban kaba la jia ha ka jingim ka jong phi. U Trai un kyrkhu ïa phi ha ka janmiet. U Trai un leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Bret ha U Trai, plie ka dohnud ka jong phi. Phi don ka mynsiem kaba khia, phi don ka mynsiem kaba khia ha ka dohnud ka jong phi, kaba phim lah ban bret hano hano. Kane ka janmiet U Trai u khot ïa phi, u ong, plie ïa ka jingkhang ba ngan rung bad bret noh ïa ka jingkit baroh ha ka jingim ka jong phi. Kum ong nongrwai sha mynsiem, i hangta, i hangta, lam la jingkit ha U Trai, i noh hangta. To shaniah wat artatien, un ïalam ïa phi im ktien. Lam la jingkit ha U Trai, i noh hangta. Ha kane ka janmiet, i noh ki jingkit ki jong phi. Ong, A Trai, kane ka janmiet nga kloi ban ïeng ha kane ka janmiet, ko Trai, ba ngan plie ïa ka jingkhang, ba ngan ïa khawai miet lem bad me, ba ngan bret ki jingkit ki jong nga. La ka long ka jingpang, la ka long ka jingeh ha ka ïing ka sem ka jong phi, la ka long ka jingshitom, la ka long ka pop ha ka jingim ka jong phi. Ha kane ka janmiet, plie ka jingkhang ka dohnud ka jong phi. U Trai un rung ha kane ka janmiet, un ïalam ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai, to ngin ïa duwai. Trai, ngi wan hajan jong me, ngi ainguh ïa me ko Pa, ngi ainguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid jong nga ha kane ka janmiet. Me la don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por. Me la kyrkhu ko Trai ha kane ka janmiet. Haleluya. Trai Jisu, to ïathuh ha ka janmiet, donkam Trai kiba donkam ïa ka jingduwai ha ka janmiet. To ïathuh ha u, haleluya. Ainguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ainguh ïa me ko Pa ha ka janmiet. Long ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Pa hoi. Oh, haleluya. Haleluya Trai. Haleluya Mynsiem Bakhuid. Long ka burom bad ka jingpynburom ïa me. Trai Jisu, Mynsiem Bakhuid, kynthah da ka ding ka jong me ko Trai ha ka janmiet. Kynthah da ka ding ka jong me ko Jisu ha ka janmiet. Kynthah da ka ding ka jong me ko Trai ha ka janmiet. Haleluya. U Trai un kyrkhu ha ka janmiet. Haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Jisu ha ka janmiet. Ngi dap ïa ka jingsngewnguh ïa me ko Pa ha kane ka por. Ba me la kyrkhu, nga ngeit skhem ba u Mynsiem Bakhuid jong me Trai u ïaleh ha ka janmiet. Haleluya. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Don shibun ha ka janmiet kiba donkam ïa ka jingduwai ka jong phi, nga ïohi u Mynsiem U Blei u pynïaid ha ka janmiet. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 909. Ha ka janmiet wan noh kloi ngin ïa duwai. Kito kiba donkam ka jingduwai, ka jingkylla ka mut jingsuk bad U Blei, ale ngin duwai. Ki don kine ki shakri jong U Trai, ki don kine ki pastor, ki nongïalap, ki nongtrei jong ka kam ka jong U Trai, wan noh kloi, wat ap bad duwai, wan noh kloi. Kito kiba pang kiba shitom, phi lah ban ïa hangne shi jaka ngan duwai na ka bynta jong phi ha ka janmiet. Kito kiba pang kiba shitom kiba khriew, wan ngan duwai na ka bynta jong phi. Kito kiba donkam ka jingkylla ka mut, ka jingsuk bad U Blei, phla ki pop ki kwar, kine ki shakri U Trai ki don hangne. Kin duwai na ka bynta jong phi. Ngin ïa rwai ïa ka jingrwai kaba 909. Ale kloi, ale kloi, ngin rwai na ka jingrwai ha kane ka por. Ale kloi, Trai un kyrkhu ha kane ka por. Wan noh kloi, ngin rwai na ka jingrwai. Kam noh, ïa noh kloi, wan, ngin rwai na ka jingrwai ha kane ka por. Wan noh kloi, wan kloi phi ruh shabar. Phi sngewthuh ba U Trai u tip ka jingkhang ka jong phi. Wan noh kloi, aiti ha U Trai. U Trai un pyllait ïa phi ha ka janmiet. Wan noh kloi, wan noh kloi, ïa noh phi nangto kloi. Aiti ha U Trai, aiti ha U Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi ha ka janmiet. Ale kloi, ngi khot ïa phi sha U Trai. Ngi khot ïa phi ba U Trai un pyllait ïa ki jingeh ki jingeh jong phi, ki jingpang ki jingshitom jong phi. Wan noh kloi ha kane ka por. U Trai un kyrkhu. Kloi, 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 kloi ha kane ka por. U Trai un kyrkhu phi, nga tip ba don shibun ha ka seng ba phi donkam ka jingduwai ka jong phi. Wat leh rai, kloi, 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 ïeng kloi ha kane ka por. Ïeng kloi ha ka janmiet. Kloi, U Trai un kyrkhu ïa phi. Mano ban ïeng. Kloi, aiti ïa U Trai. U Trai un pyllait ïa phi ha ka janmiet. Ale kloi, nga dang ïeng bad shibun, kloi, kloi. Kloi, phi ki long phi hangto. Ale kloi. Phi ha ba, ïeng kloi ha ka janmiet. U Trai un pyllait ïa phi. Ale kloi. Phi ki samla kynthei ba shna, phi kynduh ki jingeh, phi kynduh ki jingeh ka jingim ka jong phi. U Trai khot ïa phi ha ka janmiet. Ale kloi, ale kloi, ale kloi. Ïeng kloi, ngin duwai na ka bynta jong phi. Ale kloi, kloi. Kloi, wat pynslem ïa ka por, kloi, phi ha ka por. Ale kloi. Nga tip ba don shibun ha ka jingim, U Trai khot ïa phi. U kren ïa phi ha ka janmiet. Haleluya. Trai Jisu, tang ïa ka bor Jisu, khot ïa phi. Haleluya. Ale kloi, ale kloi, ïeng kloi. Ïeng phi nangto, ale kloi. Wat leh rai, kloi, wat leh rai. U Soitan u ong wat ïeng, nga tip ba ïeng phi ha ka jingim. U Trai pyllait ïa phi ha ka janmiet. Kloi, ïeng aiti ïa U Trai. Ïa sngewbha U Trai ha ka janmiet. Un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Un ai bor ïa phi ha ka janmiet. Mano ban ïeng, kloi, kloi. Nga ïeng ha ka janmiet, ki don shibun kiba U Trai khot ïa phi ha ka janmiet, kloi. Kloi, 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 wat leh rai, kloi. Nga phi long ki samla kynthei ba shna. Phi ki long, phi ki long, aiti ïa U Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ale kloi, kito ki shakri U Trai, kito ba pang, ïeng ha ka jaka. Nga duwai na ka bynta jong phi, U Trai un pyllait ïa phi. Un leh ki kam ba, un leh ki dakla na ka bynta jong phi. Ale kloi, ale kloi, mano ban ïeng. Wan noh kloi, wan noh kloi, ngin duwai na ka bynta jong phi. Kiba pang ba shitom, ïeng ha ka jaka. U Trai un kyrkhu ïa phi. U Trai un ïarap ïa phi ha ka por. Haleluya. Wan noh kloi, kiba pang ba shitom, ïeng ha ka jaka. Ïeng hangto, ïeng ha ka jaka ba pang. Wan noh, ngin duwai na ka bynta jong phi. Kiba pang, ïeng ha ka jaka. Kiba donkam ka jingkylla ba mut. Wan shane, ki dang ki shakri U Trai. Haleluya. U Trai un pyllait ïa phi. Ale kloi, ale kloi. Kiba pang, ïeng ha ka jaka. Kiba donkam ka jingkylla ba mut, ki wan hangne. Kiba donkam ka jingkylla ba mut, ki wan hangne. Kiba pang, ïeng hangne, ngin duwai na ka bynta jong phi. Haleluya. Wan, wan, kiba pang, ïeng hangne shi jaka. Kiba donkam ka jingkylla ba mut, ki slok shong hangne shi jaka, ki pastor ki duwai. Ki nongtrei ki duwai. Wan noh kloi, sa mano wan noh kloi. U Trai un kyrkhu ïa phi, sa mano ïeng, ïeng, kloi, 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 kloi. Wan noh, wan noh, wan noh, kloi, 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 kloi. Wan noh, kloi, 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 kyrkhu ïa phi, kloi, kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por, wan noh kloi, wan kloi, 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 wan noh kloi, ïeng kloi.